Bendua Bormensi Bansyakriya Putra Abangi Sulto Kumkini Kiwanja Bendua Borjing Long Mensi Hajing Em Jong Pi Jong Na Kai Bangi Day Banle Bangin Jong Ki Jing In Pai should try Unong Ya Rap Jong Shu Shanya Shu IT La Jing Em Ha U Try Udan Gabor Ban Benjem Jing Kit Bakya What are the din What Pai din Hasanda Jongi The Lele Ru Yangi Un No Ginshanya Au Ni em ha kiswi kiya ki bakha Suruh sawan Ikembakan om slam show Jing jing jar kini kinwan Shanong in pet in ring Pai should try Kapor yangi on I Shu shanya Shu IT Lajing em ha u try Dan Gabor Ban Benjem Jingkit Bakya What are the din What Pai din Udan Hasanda Jongi The Lele Ru Yangi Un No Shu Shanya Shu IT Lajing em ha u try Dan Gabor Ban Benjem Jingkit Bakya What are the din What Pai din Udan Hasanda Jongi The Lele Ru Yangi Un No Ginshanya Au Ginshanya Ngai ngu yo blay ya kani kapor ka bangi yo banwan shafi nakaliang juga Good News TV ngi ai ku blay ya fi baro ki nong pej nong ngap ka kerteng ka don bortam ka jong tribe nong penim jeng Jesus Christ ngai skembo blay lo kerku fi kani ka tayo baro shitayo bat kani ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ka jong trai ha ka bangi yo banwan ra shafi ya ka kubor na ka tin ka jong blay bat ha kani ka por nga don ya ka kubor ka bani samlam bat phi ka ba ngai bau blay un kren yang ngaba dengi wei pi wei ki basngap bat chwa bangin pediang yang ka khtin ka jong blay tung ni duai ngai ngo yeme ken ko try ka ka por ka bangi yo ban ngap ban pet ya ka program ka ba kerpang bat kerpang au blay ya ka bangin ngap ban pediang ri ka khtin ka jome nga duai ti alam do men simba khu jome nadu ka basdang hadu ka bakut jong ka benta bat ka program hi baro ka wei ken au blay ba baro ki ba pet ki basngap umen simba khu jome oni alam yang isi jing shisha baro na ka khtin ka jome nga ai ngu ba pediang mas ngau try na ba kerteng jisu ngi doangi pan amen ki parbange ki ba it ki jonga habangi pai she ka khtin ka jong blay na ka benta ka jing syakri ka jong Jesus Christ ni syambau Jisu udan ka jing syakri ka ba kerpang ha ka ban ya lap ya ka khtin ka jong blay ha ka ban hikai ru ki jing hikai na ka benta ki ba nget ba kita ki ba nget ru ba kin yo snow ya ki jing hikai ki ba kodor ki jong u nang tau le ki kamba ki ba bun kum ka jing pen khia ki ba pang bat ka ba pen kalawan ya ko bat bun ki wei pat ki kamba ki ba le
Hendai na lor kini ki jing syakri ki ba kodor ki jau. Ngi syamba Jisu upenlut poru haga jing ya kendo marmet bat ki breu. Palat sau pausen pin syama ki sau gospel. Bau Jisu udah ya kendo marmet bat ki breu. Banyak keren ya khana bat ki. Bat palat si spotlight pun reu sen bau Jisu udah ya kendo bat ki breu. Haga jaka ka baki ki dan hoit dan kepor ka ya kendo bat ki. Haki jaka mani belai kuma temple sinagog bat kum ta ter. Hendai palat shispa arpusin kedai ki jaka kiba kidan man kesngi kumu Zacchaeus hajaka yau hajaka pait ba nang ta kum ta tertengi yu I babon ki wei padru ki yo lat benya kendo baru Jisu haga jaka ka kidan man kesngi bang ngit skem namar kata hadu mentaru bau trai Jisu udan ya ka banya syambat ngi haga jaka ka bangi ngidan Om tang haga jaka ka bangi let jinga seng namar kata haga ni ka poru wal da pipet lemba ka mobile phone ka jong pi ne pipet lemba ka TV lemba ka ni ka YouTube channel ni ka TV channel ngangek bau Jisu la bani syambat ngi haga jaka ka bangi ngi don un kren yang ngiru haga ni ka por bat nagi ni jing syakri ki jong try Jisu ka banga snow e ya ban perkhat ka bau try Jisu u ai ya jing syakri ka jong uda ka bau ya kren ya khana bat ki breu Bat habangi puli ya ke gospel ke jau Yohanes kamta me. Ngishim ba kade ka wayne ki gospel nadu ka lenong ka baningkong ka ba ar ka ba lai ka ba saw kide ki jinga kren sudah ki jau Jisu bat ki breu. Bat kani ka lenong ka ba lai jo ka gospel Yohanes. Bat ka lenong ka ba saw kide ki ar lenong ki bangi shame ki jinga kren ki ba jan jong u bat ki riu shimen. Ka lenong ka ba lai u ya kren ba Nicodemus. Bat ke lenong ka basaw kadi ka way na ka jinge kren ya khana jong Jisu ngala banong ka jinge kren ya khana ka ba jrong tam na ki jinge kren ya khana jong u batno bat ka kadi ka jinge kren ya khana bar ka kanthai no Samaria bar ka kadi ka benta pedeng jonga ka ba kwa banwan ra ka kubor kadi ka por na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka basaw bat baro ka way hi ka lenong ka kwa ba finda puli benia ya ka marway badagani ka por ngan nom da ngan puli tangkat tukat ni ki dekhot Sengau bahaban banda puli nado ke dekat ke baningkong hado ke dekat ke basapuar. Kaya tu ya kata ke jingya kendo Jisu bat ke container Samaria. Kadang ke jingya keren kaya khana ke jong ubat ka. Batungan puli katukat ni ki benta na ke ketin ke jong ublay. Kalau nong ke basau ke dekat ke baningkong ter kaya tu yang ikum ni. Namar kata anda utrai ulatip bagi Parisi kila yok sengau bau Jisu upen long bat upen baptis kambun ki senran banyo Yohanes. Lau Jisu hi shisha umshim la pen baptis ndreki senran jong ule ino ya ke Judea baula let se Galilea tikala day ya uban let lingba ya ke Samaria ula poi na markata se ke snong ha Samaria bakhot sikhar ha jan kata ka khndau ya ke bau Jacob ula ai hau Joseph ukhon jong ti hangta kala dan ke pukri Jacob Jisu na markata ba ula that na kata ka jinglet ula syong kumta halor kata ka pukri ti kalalong hamar ka banriu baje ngiyo iya kani ka por ka bau Jisu udayat kelan ngala banong ya kaban poi ha kata ka jaka ha kata ka snong bat onda ula poi ha kata ka jaka ngiyo i ngila ban muddor ha kani ka por de ki khmat ki ba kenja men sim bau Jisu ula that na ka jingat lenti ka bala jrem kata bau ula that ha ka met ba dan pertesyo bau ula syong that ya kata ka jaka ngaperkhat ya ke gospel ke jong Yohanes ka bau Yohanes utho da ka jing tmu ya ka ban penpau ya ka jing long blay bapura ka jong Jisu Henry ka lenong ka basaw ka gospel ka jong Yohanes ka penpau ya ka jing long briu bapura ka jong Jisu ba udai u briu u bapura u bathat u bajrem na ka jingat lenti ka jong kata ka de ka dor ka bangi yu Jisu ha ka ni ka lenong ka basaw bar ka dekat ka banyo ka ong ka way ka briu na Samaria kala wan bantong u Jisu u ong haka tu ai hanga bandi ngiu ibo Jisu uya kendu haka ni ka por ya kata ka kentai ka ba wantong marway haka por mensi bom judan mano ban wantong ngimpat tip ya ka daw ka bati kena ka ni ka por hendak tip ya ka jingja baro ka way baka ni ka kentai ka ba long marway ka ba sngo marway ka ba la rem bat ka ba dan ru ka jingpen rem bat namar kata kamnut ban ya wan lang bat ki way ki para riu kentai ki joka kalawan marway hi ban tong
Bat ka don happening ka jing that ka ba kenjaman sim ndai tang ka jing that ka ba kenjado. Baru jisu rungi syam ya ba udan haka juk ka jinglong kumbalong ka ni ka kentay ba uru dan happening ka jing tan. Hatu dan belai uba kumu jisu uba la ban ngau thu yangi lada don de tangu jisu hi namar uwan kumu briu uba pura uba la ban ngau thu ya ki ba that ya ki ba jrem ya ki ba ngau si ba ki ba jau uman upan pau ya ka jinglong briu uba pura jau ba un ngau thu ya ka jinglong briu ka ba tenrai ka jongi ya ka tenrai jong ka jinglong briu ka ba dap de ki jing khuslai ki jing that ki jing do jing kermen ki jing jrem urung sya ka jinglong jong ka kentai urung sya ka jaka ka bakka ka don bat namar kata kani ka kubor ha kani ka sngi nga kwa ban ong fi babaro la da don ki ba yat lempa ka jing pang ka jing shitom ka jing sngo si ka jing sngo marway ka jing rem ka jing im la ni ka jing pen rem ya la de u jisu u sngo khu ya fi u kwa ban rung ha ka jaka ka ba phi don om tang ba urung ha ka jaka ka ba ngi don ngi yu i ka khot ka ba khat nyo ka khot ka ba nyo ba u jisu u la kren ru ya ka ni ka re kun thai mde ka ni ka re kun thai ka ba kren yu u re jisu u ba kren ni ka re kun thai u re ma u ba shime ka sen jam ka ba ning kong man kren ya ka baru ong ha ka tu ai hanga bandi u de blai ba purate Udeu khon jauh blai, udeu sim jogi sebo try jogi try. Ula ban jeng na lor ban ong ye ka ko ka kentei ka ba wan marway. Balai pawan marway. Pala lepop ayu. Henry em. Uhiar ha ka jaka ka ba ka don. Ukren ye ka sur ba ka la ban ngau thu. Ban ukren ningkong mau ban ong ai yang ngaru. Ngamuduri kata kapor, bagat ka riu kentei ka wan, bat kadang tong ya ka da ka borti, na kata ka pung. Baru jisun dan hasenda jongka, ngamudur un keneri ki ketiban ong ai lem ya nga. Uhiar syaga jaka ka baka ka donte. Nado ka jingwan long briu u jisu, uhiar haka kerdan ka bapo, ban kaya ua ka shingo aja Bethlehem. Kata kedai ke dorjong jisu bo wan syagane ka pertai om ban long halor yangi hendai ban hiar ka jaka ka bangidon wat kampok ya ka bangidon syim lawan ban kedau kti ya ka ni ka riu kentai kan niam kan le ya kata kan niam kan ong kan ni ka badai kan ni ka bamdai kan ni ka bakla bat kan ni ka bashisha hendai u jisu u hiar ka jaka ban don kumbalong kan ni ka kentai ban ong ma uru usliang ban udon kam Kita kali ke basna ngoi ban perkat ya ke bau jisu la le ba ke kentei nong Samaria. Udai ma u barung ningkong syaka jingya keren batka. Usdang ma u ya ke jingya keren batka. Ngangit bau jisu udan ka jingkang ka donut ke jongi bau kwa ban ya keren bat ngi man ka sngi. Ukwa bangin ya keren bat uru. Bar ukwa ban sedang ya ke jingya keren bat ngi. Hale ngilabun kampalat bangim dan por ban ya keren bat ubon sin. Ngilaban syakri ya ngilaban tray ka kam ga jau henringim dan porti ban ya keren badu ngangai udang kwa ban ya keren bad ngi man kas ngi ko balong ya ni ka riu kentai bola keren ya ka berkabas ngau i ban perkan bau jisu usdang ban keren nakata ka phang ka ba ka ngau thu keren ya ka hok ka pop ka jongka keren ya ka kam yeng kam sem ka jongka sedang da kata ka jing ya keren usdang na ka phang baka ka ngau thu bah kata ka por nawar ka wan bantong ka don kam bandi ka don kam bakan pendon kam usdang ru na ka ban ya keren pun sin ngaju perkat bah bangi ya keren bat ki briu ru kum ki bangen ni sedang ban ya keren syapang ka beneng ka dujok Ngia keren syapang ubelay, ngia keren syapang bon kiye henry petsi kum no bau jisu ya keren. Usdang naka nakataga pangka baki laban sengau tu. Hatu ngi kloy ban hiar syaga jaka ka bagi para bangen ki badana pring jing sengau si ban ya keren ya kataka baki ki sengau tu bat ki ya kendo. Ko ki para bangen ki ba iet namar katanga yo iya kene ka por ya jisu uba keren ya ka pang nakataga pang ka bakani ka riu kan tega sengau tu ka mu keren. Kam dan ai ka ba kenjaman sim hang ta usupan ba ya ka ka ba kenja do ba undi lam uru ba namar kata la dan ai ka ban hikai yangi hakaru kam ya keren bat ki wei patru tongin ya keren ya ka phang ka ba ki wei ken sngau thu te tongin ya keren ya ka ai ka ba ki ya kendu te man ka sngi
Bana mar kata nginyo i ba andau Jisu ula keren ya kaneka pang jong ko ungam jeliu ngani ya jrong syata henry ulangam jeliu bat kham jeliu ban pengam ya ka syadu ka ka baken jaman sim na ka ka baken jado bat andau langam kata ka jing ya keren bat ka la ong ka tin ka jong blengi syam ka khot ka ba khat riu u Jisu ong pat sakiwe ki kentin u ong tu hilet khot yau tengah jong pa batuan syani kata ka beriu ka khot ka bakhat nyau ka ong kata ka beriu kala ya thu bar kala ong ngam dan tengah u Jisu u ong haka phala ong ka badai ngam dan tengah na basangut ki tengah phala yo bar uta u ba phadan mentaru long u tengah jong pa yakani phala kren ka bashisha hang tau langam sa chaka wei pat ka sartap jong ka jingim ka jong ka bau keren tang ya ke ka baken jado ku bau keren ya ka ulangam kham jeliu sya ka sertap jong ka jingim ka bamdan bayu i ka baka buri khop ya kata wat la ka perthai barok ka tip hendrai kam kwa banya keren batno hendrai Jisu usdang ma u banya keren ya kita ki bari ki bamdan bayu i te para bangit ki bait jonga barok ngidan ki bari ka jingim bangim kwa banya keren batno kalat kalet ka bakla ka jongi ka bangi persang man ka sngi kumno ban tap et miau ya kata henry u Jisu u kwa ban rung syakata ka bangi tap et miau u kwa ban rung syakata ka sertap jong ka jingim ka bangim kwa ban ya keren batno baru Jisu kwa ban keren ya kata kala bande ka kam ying kam sem kala bande ka jingya dei ka jongi ka bangim kwa ban ya thu kala bande namar ba ka dei ka jingya dei shipara kajingya day ba imay pa kajingya day bat lagi jong ki tengah ki jongi kabangim skola banya thu yano Jisu kwa te banya keren ya kata bat ka phang ka jong uhang ni kadai ya kata ka phang jong ka jingim kabangi ngim nut banya keren paj ba kabakta la ban ong ya ka yap ka im ya ka ran ka rem ka jongi ka akor ka buram ka jongi lada don mano ki bakum kita haga ni ka klemban ka kwa ban ong fi Jisu kwa ban rung sya kata ka sertap jong ka jingim ka jong fi Bad haga ni kapor habau Jisu la keren kani ka kentai kam shim la ban buri no bad kal shia thu ya ka e ka balong kum bakalong badai andala rung haga ni ka sertam na ka e ka baken jado ka nang tau rung sya ka phang jong kata ka benta ka bakala buri khop ka ran ka rem ka jong ka akor ka buram ka jong hadin kata ulang ngam sya bakham jeliu anda kahi kala ong yeu bakala keren sya phang ka wei ka benta ka khot ka ba arpho ka ong ki kpa jongi kilia mani blei halor uni hiulum phiti phi ong bah Jerusalem kalong kata ka jaka haka badiban mani karung makati sya kata ka phang jong ka jing mani ka kwa bani keren mentai ka ka ba kenjaman sim badu Oh kalau kau sengau tenat bau Jisu hi shimla sedang bau ban keren ke jing mani dei maka pen ban bakwa ban keren syapang ke jing mani dei bakwa ban keren syapang ke jing im ka ba kenjaman sim ru hang ni baru Jisu nang tau ngam jeliu upen syai ke jing sengau thu bakla jongka wat la ka keren ya ka ba dei syapang ke jing mani handai ka ong ka jing mani ma pipi mani hang tei mangi hang ni ka persang ban batai ya ka jing mani ka jing sngau thu ka jongka henry Jisu ong ka khot ka ba puar pia mani blei kat kum ya ka ba phim tip ngia mani blei kat kum ya ka ba ngitip na ba ka jing pen im ka long na ki jiu henry ka por ka jia bar ka long mentaken habakin nong ya mani blei ki ba shisha kin ya mani yo kpa ha ka mensim bad ha ka ba shisha na ba kpa ru uwan ya ki ba kum kita ban mani ya u blei ulong mensim tika daya ki ba mani ya uban mani haka mensim baraka beshisha upen syai kedar ya kata ka ba kenja mensim baka jing mani kam dei haka jaka kam dei haka por kam dei ka rukom mani hendai haka donut haka mensim baraka beshisha baro bana mar kata Ukraine ya kata ka jing mani bakam dei tang ka jing leniam hendai ka dei ban kersoi naga donut ka ba terang bandan ka jing dei ka ba imbadu Pi iukta igini ki phang jong ka jing im ki ba don kam ka jing im jong iru na ka ka baken jado sya utenga jong ka ubakta ya ka ran ka rem ba di ka long ren yeng ka jong ka ba ka jing mani
kepada ia ke donot ke jongka pada ke jingim ke bakenjaman sim jongka u Jisu udai mau ken uba yang haga jingkang ke donot jongi ba ukwa banyak keren bat ngi kini gipang hatu ngila juan ra so ui kita ki hatu ngila juya keren bat ui ki bakum kita ki jingya kendo ke jingim jongi ning isu ngap bet ba ayu baki wei ki ong ning ilet jingya seng isu ngap betang yu nong keren ayu ba ong yang Tuan Yesus Jisu na mau kuat banyak keren bat ngi halor kini ki pang ki bangala kedau mentan namar kini ki pang ki bangim la ban lain ngi ngau thu bat ngi kendo ru ya ki man kasi bat ka bas ngau tenat sakawai ka benta ando Jisu la rung syakani ka jinya keren bat kani ka kentai pin ibu Jisu umpen pawi la dia bau de khonu blai bau de nong pen im jaga perthai makahi ka syam yau ando le keren bat ka wong ai yang abandi ka ongkum no mameu jiu maka ba ai kertengi mameu jiu undala keren sepang utenga agar khot ka ba khat kendai ka ong ko kenran ngasngau thu ba melong nong ye thu lupa maka ba ong ye u kenran maka ba ong ye u nong ye thu lupa undala keren pat sepang ka jing mani hang ta ka ong ka khot ka ba arpusan ka keren ye u komba udai ma u tau mesaya pi ka kala ka ta ka jing ngau thu ka jong ka sepang jong u kam kut hang ta na uteu jiu unong wei sha unong ye thu lupa sha umesaya baga kut kani ka jinga kren ka jong Jisu baga kentei no Samaria ka khot ka sau puar baki para kher para mer jongka ki para snong jongka ki ong uni udi nong penim jongka perthai kalong kumba kho ka snap piat ka wei ka sla hadin ka wei pat ka wei ka sertap hadin ka wei pat baga syam yu Jisu na uta ujiu unong wei hadu ban itu yu kom nong penim jaga perthai ngidan kamani keren badu Jisu kasuk tan yang aban keren syapang Jisu ngahang ni uba keren hang ni uba ai kani ka khubor ka khamsuk kani ban keren syapang Jisu henry bangania keren badu kam ni ka besuk yang kada tan yang hadu menta kalong kum baju ong ngila ban bun kam na ka bentau belai henry ngim dan por pat badu belai ngila ban keren syapang Jisu nginum nang pat kumno bania keren baru Jisu ngidan kam namar kata bania keren badu nama de habangia keren badu hangta uplit yangi bat yaki kmat ke baken jaman sim jongi ban ithu shisha u ayu neu Jisu num dan balak ban hikai yangi lem dangi keren badu kumbalong ka kentenong Samaria kat bakadang keren yu kat tanang plit haka yaki kmat ke baken jaman sim ban yu inau te ujiu unong we sha utai unong ye thu lupa sha umesaya ba unong penim jaga perthai kani ka bas ngau tenan anda habau Jisu la rung haka jingya keren ka ba imbat ka riu kentai bat makaru ka ye keren badu ka syam shisha u ayu Jisu ka balai bat ka ba khapdu om tang bau Jisu rung haka jaka ka ba kadan haka jinglong ka ba kadan om tang bau rung sya ka jingya keren ka ba imbat ka urung ru haka donot ka jongka ka ongkum nu kani ka khtien ka jong blai ngini puli ka khot ka ba arpunyo hamar kani ki senran ja ukila wanru tikilias ngau kendet bau ya keren ba ka kenthai penban om dan bakali ka ei mewat lani balai me ya keren barka anda kumta ka ta ka briu kala ino yelo kiu bat kala letno sya ka ta ka snong barka ong hakirang ba tu ali tu khmi yo briu ubala ya thu hangai ki ke baro kat ki bangala le uni ulong ne em utau Chris tong ini pai biang syadin kani ka kenthai ka let syakani ka pung marwai kam nut ban pen idur khmat ya ka perthai ngada mudur baga tap da ka jan habaka let ban tong haswa bani kendu yu Jisu kalong ka balek ran kalong ka basngorem kalong ka bedu jingkarmen hadin baga ya kendu bat baga ya keren baru Jisu ngamudur ka plit ya ka jan ka jongka hangta ka bread yu kiu jongka hangta ka mare sa pedeng snong bandala poi ha pedeng snong ka pertama ka bam junut ban penidur khmat yala dia khmat ka perthai kada perta bar kada ong ali tu ya pej uniu dei ne em u Chris anda bau Jisu la rong ha ka donot ka jongka kawan ka jingkala pat anda lawan ka jingkala shen kawan ru ka jing plaka
ke seluruh ban plai ke kerteng utrai. Hagi tagi para kher para mer jongka. Bat barok kilawan mentaban ngap ban pej tau Jisu. Bat keta bat ketin ke jong ublei ka ongkum ni. Bakini ki para kher para mer jongka ke khot ke basap huar ki ongkum ni. Ke khot ke basap huai. Ti kambun syu kila nget namar ka ketin jong uhi. Hakata ka breu ti kila ya ong mentangi nget om namar bakata ka jing ong jong pa syu nabangila yo snow mangihi ya u bat ngia tip ba uniu long shisau kris unong pen em jong ka perthai ana bo Jisu la rong ka do nut jong ka bread yo kiu khandau jong ka bread ya ka jing long barem jong ka baro bat ka plit ya ka jankop ka jong ka ban slur ban plaru ba uniu de kris unong pen em jong ka perthai bat baro shisha hakita ka syakata ka snong ka jong ka ngamur kinong Samaria ki thu yo ni om shu tang kumunong we yu jiu kim i thu yu tang kumunong ye thu lupa kim i thu yu tang Mesaya ki i thu yu kumunong pen em jong ka perthai mdei tang Mesaya wa wan na ka pagi jiu henre nong pen em jong ka perthai abo Jisu nda yo jaka haga do not ka jong a jong fi ba un rung menta kandon ka jingkala ka bamut ka bashisha bat ka jingkala ka bamut ka bashisha ka di ka jingmut ka bala kala shisha baka jingmut ka bala kala shisha kan wan ra ya ka jing pla ka bashisha ka perthai pa baro kinyo tim bau Jisu Kris ulang try ublen ker khu yang lembaga ni ka jing slok ublen ker khu lembaga khatin ka ba em ka jong u ba baro ki ba yang ha ka ni ka por ki ba snap ki ba pek ngin ai jaka yu u bania keren badu bad baun keren ningi u bleng nam taka buram jo u amen tengin hitu ai ngai ngoi mi ken au bleng ni ka por ka bamele alamingi bangin yo ban pediang ka ktien ka jome ngaduai ka bamen ker kuya baro kinong pe nong skam bakin ma ni ka bor jo ka ktien ka jome ka ban penjai ka jing telak ka bamut ka bashisha ka ban penjaru ko trai bar ka ban pen shloru yangi bangin plash nai ka kerteng ka jome bagi khot siu kin dam krup bagi thalit kin plash na da ker khu ma mel ka jong ka jing seng samla sinon ka good news tv ka barong tendong jing ker khu shki weipan kinong trai baro kin ma de ka jing ker khu ka jome trai be ingi aingo ba ma pediang ma sngo yangi bar ka ba why not to ai ba ka jing ker khu ka ba dap yang ka ba tu na ka ket jing in ba chome ble ku pa ka jing ai Jisu Kris trai ba ka jing slong men se ba khoi ka jing ker khu la we ble ka long ringkat ba ngi ki ba mene deme kerteng ka jome mentala kertaru amen